Haba ki kmie ki kpie ki ju pynïaid beit ïa ki jingeh bad ki kiba jynjar ryngkat bad ka jingsngewrit, ki shakri kum ki nuksa ba im jong ka jinglah ban shah ïa ki khun jong ki. Ki khynnah ki nang kham bun na kaei kaba ki peit bniah ban ïa kaei kaba la ïathuh ïa ki. Bad ki pynpaw da ka jinglong tynrai ïa ki jinglong ba kynja mynsiem ba la pynwandur da ki nongsumar jong ki. Ka jingkynthoh jong ki kmie ki kpa ba la pynlong lang ka hikai ïa ki khynnah kumno ban pynïaid ïa ka jingeh, ka jingsah, ha ka kyrdan, ha ka jingïaleh, bad ka ïakynduh ïa ki jingeh jong ka jingim, bad ka jingstad, bad ka jingpynïaid ïalade. Ha ka jingïapher, haba ki kmie ki ju leh da ka jingbitar, ka jingkhuslai, ne ki jingmih na ka jingsngew, ki khynnah ki lah ban sdang ban pynrung hapoh jong kita ki jingkylla kum ki rukom pynïaid kiba thikna ne kiba lah ban pdiang. Kane ka lah ban wanrah ïa ka jingbym ïahap ha ka jingsngew, ki jingeh ha ka jinglong, lane ka jingeh ban pynïaid ïa ki jingïadei paralok. Ki khynnah kiba la pynsan ha ki jaka kiba kylliang ha ka jingsngew bunsien, ki ïaleh pyrshah ïa ka jingkhuslai bad jingbym shngaiñ namar ba ki duna ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba ïaid beit. Ki kmie ki kpa kiba rit ki ai ïa ka rukom ba kongsan jong ka jingpynïaid kaba koit ba khia. Ki thaw ïa ka jinglong jong ka jingsuk, ka jinglah ban tip lypa, bad ka jingshngaiñ ha ka jingsngew, ki jingbam ba kongsan kiba kyrshan ïa ka jingroi jong u khynnah. Ki khynnah ki roi ha ki jaka ha kaba ki sngew ba ki long kiba shngaiñ, kiba sngewthuh bad kiba la ïada. Bad ki ïoh ïa ka jingshaniah da kaba tip ba ki nongsumar jong ki ki don ha ka jingsynshar bad kiba lah ban ïoh ha ka jingsngew. Shuh shuh, ka jingshong shngaiñ ha ka jinglong kmie ka pynskhem ïa ka jingïakren. Haba ki kmie ki kpa ki ïakynduh ïa ki jinglong kiba don ka jingshaniah bad ka jingshai ha ka jingsngew, ki kham lah ban sngap jar jar. Ki pynkylla ïa ki dak ki bym dei kti. Bad ki jubab da ka jingsngewrit bad jingsngewthuh. Kane ka ailad ïa ka jingïakren kaba don jingmut bad ka pynroi ïa ka kolshor jong ka jingburom hapoh ka ïing. Ki khynnah ki sngew ba ki la ïohsngew, ki kham kordor, bad ki kham sngewbha ban ïasam ïa ki jingmut bad ki jingsngew jong ki, kaba pynjylliew ïa ka jingïadei jong ki kmie ki kpa. Ka jinglong kaba jem ha ïing ka pynduna ruh ïa ka jingshaktah jong ki khynnah ha ka jingeh kaba khlem donkam bad ka jingkulmar ha ka jingsngew. Ka pynlong ïa ka jinglong kaba ïadei ki khynnah ki donkam ban sngew shngaiñ bad kyrshan. Ki kmie ki kpa kiba rit ki kham lah ban pynbeit bad ka jingthmu ban ïa kaba leh. Ki lah ban pynskhem ïa ki jingkhmih lynti kiba shai, ban pyntreikam ïa ki kyndon da ka jinglong hok, bad ka jinglong kaba die ha ka rukom kaba pynroi ïa ka jingroi, ha ka jaka ban pynrung ïa ka jingtieng ne jingsngewsih. Kane ka rukom hikai ka hikai ïa ki khynnah ïa ka jingkitkhlieh, ka jingpynïaid ïalade, bad ka jingdonkam ban jied ïa ki jingjied kiba stad. Ha kaba kut, ka jinglong kmie kaba jemnud ka mut ka jingbym don jong ki jingeh. Ka mut ban ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba don ka jinglong sngur, ka jinglong rangbah, bad ka jingïaid. Da kaba pyni nuksa ïa kane ka jinglong, ki kmie ki kpa ki pynkhreh ïa la ki khun da ki tiar ba kynja mynsiem kiba donkam ban ïaid lyngba da kaba sngew skhem bad kaba tei. Ka longïing ka long ka jingim.